Ublay pi baro sa shisin nga priang sungu bahaya pi sya kane ka online class jongi menta kasni haka ba mangi gin ya share jingmut lang lane ngin ya discuss lang sya phang kita ki jingdon jing em jongi ya kane ka lesson lane ya kane ka chapter la shim na ka kot home science 216 ka chapter 14 lane ka chapter bakat saoแต่ก็เกรงชะพังกะเอก็เกรงชะพังกะตาก็จิงดอนจิงเอ็มจงงี้กิบริว materially of course also having ourselves as a resources เตมันตาคุมนี่ฮีงากว่าอย่าพี่บะพินสงับบะพินชาชกอร์บาบะพินดอนคุมบะชัดดอนยากิเตียร์จงพี่อุเลดอุคุลอมบะกะกอดจงพี่รุหัจันเดเตนังตารุบะพินชาชกอร์บากันนี้กำเดกะจิงเป็ดไก่กันนี้กะเดกะกลาสเตขณะเดเอกสงับบาชาชกอร์บาบัดคุมบังอาชัดออง Sngobha download ya kan ke video knang ba mapi phila ban pej ha kan no ko por ha ka por bom dan network ru namar ba phila download phila ban pej phila ban sngap biang shim ya ki important points ani ki points ki ba kham don kam smuthu bhaya kitu namanda phila smuthu bhaya kitu phim don kam ban puli line by line everything whatever is there in the textbook so menta kum nehi ngin ya pet ngin ya sung thu kan ki kita ki resources te menta ngan share ya ka screen jonga bat ngin ya pet lam ki kita ki resources te Introduction to resources. Kata ka jing pen I nei ka jing sedang la nei ka jing pen I ki ai kini syapang kita ki jing don jing em jongi la ni ki jing mi nei ki resources ki jing don ki jing em bat ki jing mi ni yo na ai te ngin sung thu shwa kan ka ai kata ka resources te hang ne nga define hang ne ka ong ba resources are things we use to achieve our goals resources kidai kita kitiar kitar kibamangi ngi penon kam kitiar kitar lani ki jingdon jing em ne resources ni ong kum ki ai ka resources kum ka kendo ka jaka nei ka kendo ka jaka nang ta de ki ding ki sit ki la ro ban long kum ki computer ki mobile kum ta ter ter ki de ki tiar kitar lani kita ki jingdon jing em jongi ki ba ngi penon kam ba ngin poi sha ka thong jongi mangin poi sha ka thong jongi kan mau ba resources are things we use to achieve our goals they can be human but they can be human skills time knowledge or non-human like money materials equipment te kini kila ban long kum ka jing don jong ki brio ne ka jing don ka jing nang jing start jong ki brio ka jing tip jong ki kum ka por nang ta pa de ka e ka jing nang jing start nang ta ka skills ka jing nang jong ki kum no ban penon kam la ne ban shna jing shna shubo man ta phi don ki si chibun ba ka per te phi long ubrio ubanang bha ban penon kam yo tu si phishna ya ki mura phishna ya ki shuki phishna jing thia kum ta ter tel ni phishna yeng shna sem lengba kita ki siet ba pidon na keper hang ne ka ek resources ka de ka siet ne resources which is natural resources nang tapat de your own human skills kumno ba pinpen don kam yaki te kita ki non human skills pat ki ekum kita ki non human skills kum ka pisa nang ta ki materials bon ki materials pet menta kum ki cement nei kum ki cement ki narot kum ta ter ni penon kam man le ayu ni penon kam man shna ki yen jongi kumjur pidoni ki mobile ki computer ban le ayu pi penon kam ayu kitu ru ki resources ba pi penon kam na ka benta ka jing pulit ka thi jong pi le ne nam ta ka kam ka jam jong pi ne te kini pat ki de ki equipments te mentapat mendapat nginpet ken yaki characteristics of resources kita ke jinglong jingman jong ki characteristics ne abo om character mud ayu character nong ka character jong pile ne ka character jong my character is the characteristic kide kita ke jinglong jingman jong kita ki
tiar kita lani ki jing don jing em jongi te ki e kita number one utility kamut ka jing pendon kam ka jing long ban pendon kam lane kumnongin pendon kam yaki resources must be useful kino ki resources lane kita ki jing don jing em jongi lada ka de haki brio lane ka de haki tiar kitar punta ter human or non human kide ban long useful ken kide ban long ki bala ban pendon kam tang lada ki long ban pendon kam te kide kita ki resources then accessibility number two accessibility mud ayu accessibility kemud bapila kan ban pendon kam yaki mdai tang baki don hang tu ki long ban pendon kam again I'm giving you the example of bamboo nei usi lada udon utu usi pila ban pendon kam shibun bha nei ulong useful ulong usable tang ba accessibility pila ban man shim la ne ban penon kam yo tu pat kamut kata ka jingla ban pen accessibility ka jingla ban penon kam they should be easy to use transferability transfer hab ang transfer kamut pila ban ra na ka we ka jaka sha ka we pat ka jaka shubu menta phishong ha ka ne ka we ka shuki ang ni phi bante I transfer you to another seat kamut ayu kamut ba ngan ngara no yapi na kan ni kasit siya ka take away pat kamut transferable ka bala banra na ka way ka jaka siya ka way pat ka jaka te hang ningi explain kumno it can be shared or exchange te kamut laban ya sam laneban ya kliang kan manageability pat kamut kaba phila ban don control yaki mdai bakin control yapi mdai ma phi ken phila ban control yaki phila ban pennan kam yaki ha kano ko kom ba ma phi kwa should be organized for maximum should be organized for maximum kamut kumno ban pennan kam ba yaki ha karukom kabayo jingmentai ya barok kan mau ha bang ong yo jingmentai ya barok Pilihan kan mau ru bakan day ban penmentoi ru wat ya kamariang jongi. Bunsin ngilong ki ba khap nap ba ngilong ki barit men siem ba ngi perkhat tang ya ladi ngim perkhat ya kamai mariang jongi. Kan mau kena be i pi kum ki bala start ki banang ki bala nang belatip bat hang ni ngi puli syapang kataka home science home habangi ong home lada pikan mau na du ka chapter 1 ka bangara keranya pi ha class home kani ka planet earth jongi kade ka home jongi kade ka yeng ka sem jongi ne shwa bangin yo ini yeng jongi berit bangi shongi sa ka ei ka yeng jongi ka mai mariam kani ka kendo kani ka planet te ngi dei ban sumar bahaya karo habang ile kano ka bangi yo jing mentoy le di ngi hapro ban pej bakan nom kta ya ka mai mariam jongi ya kani ka yeng ka sem jongi namar belai ngi don tang kani ka yeng ladang ngi penjot no ya ka ngimpen jot ya no ru ngimpen jot ya lade pat kham tam ya gitu kibanwan hadin jongi tementangin pat types of resources kita ki resources ru ki bunjai te kita ki jai ne ki jai ba per kita ki resources ba per ke nyin pet tementanin kong ka ngong human resources kamot kata ka jingdon jing em jong o brio kum ki kita ki jingdon jing em jong brio kum ka por energy ne ka bor ka sor ne knowledge ka jing nang jing start ka skills ka jing tip haban le ka no ka kam creativity kamot ka ba phila ban pan pau ka jing nang jing tip jong phi ka ba mi na du na po ka creativity jong phi bu man ta baro ngi nang ban shet ne ngi nang hi ban shet ka ja ka jing ta tang bala da philong creative pa pinshet hakata kerukom ka ba itenat ka ba ibang tang supet ya karo la jau dut kum ta ken kata kadeka creativity kum ju ba pi pen khoi ya ka yen ka sam pi pen bet ya ka yen ka sam nginang man pen khoi ban khoi ban sait ka sabon kum ta ter ndre da pi long creative pat pim le tang kum ta nden ma pi la de pen khoi pi decorate ya ka pi bo bai ki ter ka pi pen itenat bai ka tang supet ro la ja thai ne te kata ken kadeka jing nang jong pi la ne ka creativity jong pi non-human resources. Tementangin kan mau ka resources kadon kan kadon arjat. Human resources and non-human resources. Non-human resources pada kidem ki money. Money ngite kadeka bisa property ngong ipi ka kendo ka patah ne.
ka kendau ka jaka kum ta ter goods pade kitar subu menta kum u pidon ka property kum ka kendau ka bahe te pin yo kum ki e ki goods kum ki dien ki se ki mau nei pi yo nang to ki goods jong pi lani kitar ki ba ma pi pidon kum ka yeng ka sempro ka dei ka resources jong pi technology ki e ki technology menta kadai ka technology age nei ka technology age ni pendon kam la dam dan internet long kum no hajik im jong pi kalong mom no kasni jong pi ngi klumar ne lam dan internet dan network te kitaru kidai ki bor jong ka technology importance of resources te menta pak ni latik pak kini kidai kita ki resources ngin pet pat ken menta kajing pendon kam la ne kajing don kam jong kini ki resources help in achieving goals effectively kajing pendon kam ki ka don kam kum no kajing im jengi kale kum no kaya rap yangi bangin poi sya ka thong enable better planning and decision making te kaya rap yangi bangin plan kanya ka hakar kom ka badai bat bangin shimya ka decision ka babiang make life comfortable and efficient. Make life comfortable and efficient. Te kaya rap yangi bangin imsu bat bangin imru ringkat bat ka jingdon jing em efficiently kamot phim don jing dunai nei phim don jing dunai phila ban im hakarukom ka ba biang kan mdai ban rempum rempam dan tut tut chap nei nei pi im kata phila ba pi don pi biang ki resources pi biang ka pisa pi biang ka jaka puta pi biang ka yen ka sem pi biang kita ki technology pi biang lo dia kita ki resources jong pi te ka jing im jong pi ka long no ka suk ka kamen dem dai te mentapat ngin pet hadien ba pila don nya kita ki resources pili ban nang ban manage ki dane ba kum no ban penyat ye ki kum no ban bo bahaya ki bat kum no ban pendan kam ya ki te kum no ba pin la on le kum ta neng kong pide ban nang kum no ban plan pide ban nang kum no ban plan the planning is the very important in managing your resources especially in em ki brio ki baru spa barang nang kong ka spa ka pau jong ki kala hiar pateng na ki kmi ki pa jong ki dai tang namar ba kim nang ban manage kim nang man penyat kam ya ka na ni man penon kam hok ya ka ki im jenjar tang hadin ka tu kat nesnem kita ki resources jong ki la shu long exhausted no la ni ki la shu yap no la ni ki du no kumju khna be e haba ong human resources hangni ngi kren tang spang ka por tang spang ka por nei handai ke what is the most valuable resources that we have it's our own life our own being ka ka jing im jong hi te haba ngi kren shapang kata ka managing of resources ning kong ngidei ban manage yaladi kumno ban pen im pen klan yaladi haka boarding mujing perkat haka bensiam haka met lada pidon yaladi pila ban don lut kini ki barokoi kan mau ba who is the most what is the most valuable resources you are the most valuable resources te habang ikran siya pang kumno ban penon kami kini ki resources ning kong kumno ngan penon kami la di kanang ba kini ki resources ki ba mi na nga kin long shisha ki ba ai jing mentoy ya baro ki brio ya ka pertai baro ko we ba nang kong ya no ya pi hin dai ya ka yin ka sam jong pi use pat ka jing penon kam utilize resources wisely taken pi ngan penon kam hok pi Kamha da ka jing start ya kita ki jing don jing em jong pi. Ndai ban chupen I klau. Bon si yen ki kena khasi jongi dang rit. La pas class 8 la sngo he la yo ayu la yo license. La yo license thiet ka kali second hand kabla det accident kabla condemn le thiet da kitu nang tanya klau hasurok kumbom dan briu shu kumbom dan shu manu manuru kumbom dan shu ki wai pat ki ba la ban yo kat maki. Kata kadai ka jingklau bat kata kadai ka mismanagement of your own resources. Yala de bat kumju kitar jangpi. They conserve, avoid waste and preserve for
future conserve komut pi dei ban sumar bahaya ki pi penon kam tang kat ka ba pi don kam ka dei ban ong tang bang adon te ngan penon kam lut tang yang ngam perkat chu ya ki wei em de ban perkat ba le ba penon kam ya ke ba pi penon kam maximize it pen he pen yar pen roy ya ki ban nang taru ba pin i lang kan ya ki tu ki ban wan cha dien bat kum chu khna na ong si ong yi pi wat nom klet ya ka mi mariang jong yi then evaluate. Evaluate. Check if goals are met effectively. Tapi day ban chong barabor ban pek yang yeledi hatu kini ki jingdon jing em jonga kila ya rap hadu kat no yanga hatu ngala poine em shaka thong jonga but habang ile kumta ngin yo i ke don kil don don bon ki e ba ma pi pila achieve nei la ne pila poi cha ta ka thong jong pi don ru le si ki bandang ha bandang pen bha shu shu la ne don ru ki failures ka mut ka ta ka jing fail jong pi la ne ka jing du nong jong pi te ka jing du nong la ne ka ta ka jing fail kam dei ka bas new ka dei ka ba bha ka ba pen i pi hello pet hang ni pi dang don kam ban kam tre shi tom hang ni la ne man pen bha la ne ban change direction la ne ban transfer ya kita ki goods jong pi lene transfer ya ki idea jong pi lene exchange ne te kita ki badon kam factors affecting resource management te ki but de kita ki bakan thup lang ne ki kita ki dau ki bakan thup lang ha ka ba ma phila ban penya ba ya kini ki resources jong fi T ka A nang kong E family size and composition. Family size and composition. Kajing ya don kajing ya don brio jong pi. Kajing bol ne kajing do na brio. Hayeng hasem jong pi. Bat kataka composition kataka jing ya don lang jong pi yang ta. Values, attitudes and priorities. Ki A kita ki values jong pi. Ki A kita ki ni ong kum no ka khasi ha ka values. Kajing don dor kajing bo dor jong pi la ni kajing um, ki bakam kor dor ye pi te ki attitude jong pi ta kajing jing yo i jingai jong pi kajing snow jong pi kajing pet jong pi kajing long jing man jong pi ha ka im lang sa lang ha yeng ha sem but ka e prioritizing kamot ka e ka ba me pi baro ki long ki badon kam tang ba ka e ka bakam don kam kamat economic status and social environment te ka jingdon jing em pong economic status ka kren barabor sa phangka jingdon jing em jong pi ndai tang ha ka pisa ne ka jingdon jong ka khando ka jingdon jong ka jingnang jing ka jingdon jong ka jingnang jing start ka jingdon jong kita ki skills jong pi ne but kum juru social environment kum no ka ta status jong pi ha ka imlang sa lang knowledge and decision making skills te phi de ben donro ka e ka ta ka factors ka ba include hang ta ka jingnang jing start ka jing tip jong pi bat kum juru ka jing tibit jong pi ban shim ya ka decision lane ban shim ya ka rai ha ka rukom ka babiang khnang ba phinla ban manage lane ban pin yai ba ya ka ta ka jingdon jing em jong pi tementa kani kala deka conclusion kala poi ha ka bakut tingin pet ken ngila sung thu ayu nei ngila sung thu ayu shaphang kata ka resources understanding and managing resources improves quality of life te kata ka jing tip la ne ka jing nang ka jing sung thu jongi no bangi don ya kita ki resources jongi kong ngi ha ban tip bangi don nei bangin recognize ki te nang ta de bangin dup nang ken ban penyat yaki kum no ngi nang ban penyat yaki kaya rap yangi kum ban imba ban improve ban roy ban par haka jing im jongi haka jing mut jing perkat jongi haka spa ka pau jongi efficient resource management helps achieve personal and family goals. Okay. Te kani ka jingnang jing tip jongi shapang ka resources shapang ka jingdon jing em jongi ka rap shibun bangin nang penroy ki bangin he ngin san hakaspa ka pho ba ong ka spa ka pho wat nong perkhat tang ka pisa nei bun sien ha bangi ong ka spa ka pho ngi pet bet tang ya ka pisa em khna mdei tang ka pisa ba ong ka spa ka pho ka spa ka pho ko bakol dor tam ka jing im jong pi
kajing mudin perkat jong pi kajing ya day jong pi para briu kajing nang jong pi kum no ban ya imlang sak lang bat ki briu baro bat day tang bat ki briu bat ki jing thau baro hang ne ka papo perthai bat kum juru kum no ban sumar sukher ya kan ne ka planet earth jong ni ka badai ka yeng ka sep jong ni te kadai kata ken kajing don jong pi kajing nang jong pi kajing start jong pi kum no ban pen ya ka resources jong pi kan mau kena be it Nengkong the most valuable resources that you have, it's you. It's your own life. And which is the most difficult resources to manage? It's the human resources. And that begins with you. Te, Kerman bapila sung thu shibun shapang kanika resources. Tengah kuat ya pi bapin sengap biang arsian lai sian ya kanika video. Tek ya ki shim ya ki points, shim ya ki pang lane ki line ki ba snow don kam na ki ba don kam bahaya pi bapin sung thu nang kong ya pi de man sung thu kan mo. Mde man puli lendet ngal ong pi barabor mjude man puli lendet puli snow thu sung thu bahaya kan ni. Te lada pimpat subscribe, lada pimpat pek kiwe ki video like. Let's check ni ka channel pachi bon ba ki video ki bangal upload hang ni ka don ka English ro ngal adep te ka home science la don shi bon ba te dang don shu sa ki we pat ki class ki ban ngandang upload hang ni te khna kam dei na manta ka jing man toy jong nan dei ka dei na manta ka jing man toy jong phi ngakwa ba lada phimla banwan support school ru phinum du ke nya ka jing hikai ka ba biang te kat bangala isin ai ngala pelut ya ka ni ka por ngapelut ru ya ka ai ngapelut ya ka por ngapenon kam ya ka resources jong ka por jong nang ta ka jing nang jing tip jong ya ka computer jong ya ka internet ya ki data kum ta ter bale ngakwa ban share ba phi ba phin pas ba ba phin poi sha ka thong jong phi kini ki de ki resources ki ba manga ngaya samlang ba phi te penon kam ken ya ka ni ka jing ai la ni ka jing men toy ka ba phi yo accessibility baro phi yo access ya ka ni namar bale ngala bu ha ka public domain te na kan mau ban yarap lang yang ban ai i thumbs up nang ta kan mau ki menta kan ni ka video kan akut le ki kam jong pi but shwa ba pin off ya kan ni ka video shwa ba pin let nok nang ni shong kan dia pet biang ki kita ki santli ki jimin toy ki ba ma pi la yo lang ba jong kan ni ka class ngakwa e pi be pin tho hapo hang ni hapo comment box tho da ka khasi room nei lei ngakwa ba pin tho namar ba lei la da pi tho dei ka yarap ya kan ni ka jing mut jing prakhat jong pi ba kan yai kham ba ba pin kan mau kham ba pin kan mau arsian na ba pi tho puli arsian te Họ ý kì bát cũng dụ ra bà pi puli kot barbor persang ban tho mne mi puli kum thu pin sam thia pin thai kaจะ bieng kam la ban kan mau lut ha bà pi tho bat pi puli lang bat ka met ka phat jong pi wal da kan ni kaจะ bieng jong pi le ni ka jing kan mau jong pi ka klet no ka kti jong pi ka la ban kan mau te kan mau ban le ya kata ban nam ta la da pim pat lada pimpat ay nga thumbs up ne tang ban shu encourage nga bangan ay shu bangan la shu ban ya sam ya kini kiri sis pat pi te nang taru nakabanta jong pi subscribe ya kan ni channel on ru ya notification bell namar belai ada pi le kum ta gen kat man banga upload ya ki video pin yo be kan poi ka notification ya pi bela don saka wai pat ka new video le nang taru ba pin yo access khamba ya ki tu ki wai pat ki video ki bangala upload te khanna be i baro pilong ki bala namar belai ka resources kalong accessibility bat kalong useful na menta jong pi penon kam hok yaki te khuble shibun hangni menta ka singing in sang no ban kwa ipi ba pinle ya ka ba pi deban le khuble shibun khile le ya ka kam jong pi all the best